ya ka jing siu ka jong phi ka ba phi yo manu banai nga so san nga so sang san man ngai la dir ko no ikai ngani thoi phi bo nga snow ya ka jing siu tulap ya ka no ikai ka ba po hadu kata ngani thoi phi ka pat ka man siu mar ki no ikai ki kita ki belong kom ki khme ki pa ki bar kom bong wen ki no kre but babone hakali kari ka jongi la de kim dai ki no hi kai ngam te chunu ki khon ki ti jongi kin poi no ye kita ki belong ki no sandore kalawe jo ki khon ki ti ki jong phi jonga don basalia hang no kari jongi kan ki she ki kerdan ki bashola la de ngim buram ye ge bokom kita kham tam ki no hi kai hakiwe ki kiri kom kini ki ri ki ba khampao chung ka porthai ye ki nong hi kai ki bo khamashwa ban ye ki ta ki politician ban ki minister ban ki ki namaladam don ki no hi kai shano ki ta ki minister shano president shano prime minister par kom ta tatar shano ki doctor shano ki nurse dadam klem ki no hi kai na so si ha ga ni ga jongi ka men shwang ju so saram wa ga de ga we na ke jalla ka bapau ha kaliang jong kapule putri mantang idon shi banta ki bashatrai what so comment what so sorong bangiyo ha ga ni ka SSLC brang shudap prapunyo persen ka jing pas nanong ipi komo no hikai nga khia ka mansi namar ban chupas dakalanti kabamde kum badai kamdai ka mangit kemen kamni ka nang pentron nganong phi ka lawai jong ki khon ki khti jong phi jonga ngayo ki phone call ngayo ye ki jing penso na ki me ki pa oi asok men bala pas ki khon nrai admission na mata class 11 12 wat myo pai babu ye nganong phi lamdangi perkhat shajnga ye ke baro nanoi phing bu ya kalawe ji khon gi khti jong phi jonga ha ga jing ma de na ma ka ga da ma khot pat na bangin ken de thia nginom sum ngim de ban chukmen nang ye chisni kat no ngot ki long in long sem ki ba khawai dawai ha ke ni ki khndiat ski lo dep mariami ka result ma trek rai nganong ye phi ga to ga jing khawai ka shlong tang shisni kat no ki ba don man ta pa ding ka jing khia ga ba khra shano ngin lai la pas ye ka class 10 admission class 11 12 up yo ka ba ishar khai ka ni ka perthai ka ban den rei to kini gi gi jing e ki ni hapan ma ni haban ye kendo bat na khot ngi ka ni ka por bangi me kini ki ski ki ba e nganong e phi hai ni jing ya anti jonga komuta usakri jong ki paipa kom MP habang alit kam to kaling sodom na kwa panong tang kanika way na mata jongi kum kajat penri bala ni kwa kum kajat penri bang in kiyo shaneng bat kam shaneng ni hapan sedang shonaladi na khot yangi bang in penbet yak kom perkhat perdan jongi na khot yangi bang in nong kata kajat penri kabar don kajing kit kri ningkong yaladi shwashimat nginai ngimdei hakin ki khndiat ski hane ki pod let no kum ka jat pan riu ngilong ki bakloi ban kadok ti ki wei ngi kloi palat ban I ki jing duna ki wei ngimi I ki jing duna halaki na nga khot yangi kum ka jat pan riu bakadai ka pod ngi bangin yang skam halaki ki jat ngin so sorong yala ka jong ka jing em shimat shimat nginom penserwai ka por ka jongi nginom shuhon tang ke kam ni syo em ngi hap pan treshito ngi hap pan don ka ta thong shano bagin lai ngi hap pan don ya ka jingket khli kom ka chat pan riu ba khot yangi hagani ka por marwe shimet hai nui ban ta bang don lagi long kum ki khmi ki khwa ki batre ha ki bri ki langkha ne kinu ki jat kam ne kini ki khon samla
kibron hangni kini ki hep kibri ki student mangi kibron hangni ki media bat mono kibron nga khot panga kentu phi tongin le nang ne sakmat dagam ni kari ka e ke jongi nginum shanya ki wai pan mangingin tray shitom mangingin tray minot haganung benta ka bangidon ngin le hot bat ka kam ka bangi tray bat rengkat baru blay o bangi bu ye ka jing shana kom ka jat pen rew tip blay dai hanta bangan anong pi boneu lo o baka dom ye ka ni kari ka e jongi hadu mentang anong pi lo ubaka dom ye ka jing macam berkat lo ubaka dom ye ka jing em jong ki babun anong pi boneu lo un kan reh dai tang ladang is noto bangi don ka kamram marwe shimat bangin le nang ni sakman bat ko mga ban hagano ka kam ka bangi don ngin tray hot ngin tray dep nginum berkat baik tangi ka sisni ana ngin berkat ayu ngala ban le nagam takiwai dai tang ladangi kloy ban ngidon ta self sacrifice ka bangi ai tilut yala dia nagam takiwai bangi ikiwai ka bangi yala dia dai hang tangan ong ipi don jengkerman ye kani ka be jongi lam kum tangan ong ipi shispa na ke shispa lada kum ka jaj panu ngai bertanya kani ka jingiat nanti ka ba shukmen baik tangi ka shisni ka arsni ka bompet shajnai hige lai ho ki sop ho san ho slam nganong ipi ngin sa shujar ngai dai don ka jengkerman ka bangi i kat shabang le habang e kendo ki kun samla ke ba mi men to shakman ke ba don shi shak da ka men se ban le